to hakini ke porpat nga dani ke ban ai ngu biang yu try namar kini ke ke por ke kodor ke bangyo biang ke ban ai shafi ya gani ke ktien ke jo Blei ban hikai fi na ke por se ke por skongu yu Blei bo play galat ya nga bangalak ban ya sambat fi na kini ke Bible ya gani ke spa ke bo Blei la ai ni bangini say nang ta ban wanra shekibriu ke ba angnot ke ba sliang ke ba trang ye ke jing shisha jong ke tin ke jong Blei ngerenget bagani ke jing hikai ke bangan hikai biang nang ni shkhmat sah ke ni ke voice ke ba lai spa khandai pulai ngerenget ngan hikai kum ba ar lai pat ye ke ni bat ngerenget ba ring ba ke ni ke jing hikai ru kan yarap ye pi ba vin sngot ho ye ke jing shisha jong ke tin ke jong Blei but ling ba ni ke jing hikai nga kwa ro banyarap ban Pynkhih ye ke jingai jofi ban Pynkhih ye ke do no jofi but what ye ke jing im jofi hi brok away ba pinum shamsuk ha ke jing dei bat ke jing shakri yo Blei henry ba pin sedang ye ke ban ei ei ban persang ye ke ban penan kami ke ta ke bo Blei ula ai ke jing im jofi Madene ke daw nga kwa ba ngan ai ke jingkren ke banga ai kerteng Pynkhih ia ki jing ai ki jong Blei ki kani ke ktien ka ba nga bo hangni Pynkhih ia ki jing ai jong Blei kadai ka banga shim na ka wai ka jingkren ka ba wapsu pol utho yau ni u senran u bau apasupol ula yalam ubalong waina ki nong buat ki ba la buat yo wap supol haktia ki jat ba u de brio ba kodor tam haga ministry lani haga jing shakri ki jong wap supol ba u taw de Timothy u ba ga bible ka da kren shayang ne ba u Paul shami u ba u da penle jingmut nama u yo i ba hau ne brio kadan ke ik ka ba kraw palat ka ba Blei la bu hau ne brio Nagataga daw nga kwa agni ga por ba leng ba ni ga jing hikai kanyarap ba firu pin sngot ho ban tip ka ege ba bidan ga jing em jong fi bat banom shuburi ga ta banom shubu no e ka kendong bat ba pin shu ya kum tu khlem da dan ka ege ba Blei unla ban penon kam ni ban sai na ga jing em jong fi di menta ga sngi na ga krani ga ni ga jing a jong Blei nga ko anwan ra ning kong e ya gane ka jing tho ka ba nga shim nang ni naga shiti ka jong Timothy ka ba ar ka ba Paul tho so Timothy ka ba ar ka lanang ka ba ningkong naga da khat ka ba henrio wong namar ka ni ka daw ken nga pen ken mau ye me ba men tenro ya ga ta ga jing ai ka jong Blei ka ba dana me dakata ka ba bu ya ki kiti jama kani ka kitien ka ba wapso Paul penun kam ni ka kitien tenro kabadai ka ktien kaba ngala ngan ong kari ka ktien kaba ngidon kaba da snot ho ba nga bu de ka ktien Pynkhih nga khlembo de ka ktien tenro wat la ka ta ka ktien ka dai ka badai hanrai nga kwa ngan wanra da ka ni ka ktien kaba ong Pynkhih namar ka ni ka ktien kaba bu ang ni ha ka ktien English ka ong to stir up the gift ban Pynkhih ia kata ke jing ai ke jong Blei te badana po tengah kwa ngan peni gani ke jing hikai ba u apostle Paul kum u apostle u ba Blei u la penan kami u bat u badan ke jing yo i la ke jong ke jing im bat u ba yo i ru ia ke jing dan jong ke brio ha ke jing pen pau ke jong Blei ha ke jing shakri ke budan nda habo ye shem yo Timothy ha ke jing trai kamu Blei u ye kendo yo Timothy
udan ga jinkit kli but hadien ba wa absu Paul ukleme kendo shu yu Timothy ule yagni ministry ba ta dai utho daga shiti aingo yu Blei ba ta jing shikri ka ba udan daga ba tho shiti ga lang ga jinkar ku ga ba kraw ndai ta Timothy ndai ga lang ga jinkar ku ga ba kraw yu ki million ki brio ga prete but mentang singingan puli kini ke shiti ke baar ke jong Timothy kalau nang ke bening kong na do khat ke balai ter kena ba pin singot ho ya ke jingkit kli ke jong apostol Paul ke baudan na ke bentau Timothy but kini kan nang ke jing shai pi ha kini ke por pek ke bible ke ongkom ne nga aingo yo Blei yo bang shakri na laki ke patemen da ke jing tip lem ba khoi bangadan ke jingkin mau ke ba klem de pot ken shapang jong me haki jindu wai janga min me bat min sni fi ka taka dei ka jingkit kli ka jong kinong ilam ka taka dei ka ba unong ilam ubashisha udon ka jing kit kli na ka benta ki brio ki ba ulay ilam haga jing shikri ba ka jingkit kli ka dei da ka jing duwai ningko ula duwai bat uang bangadan ka jingkin mau klem de pot ken Shapang jong me hagi jing duwai jonga min me bat min sni na bo af supolu duwai baleu duwai wong ini ki kiten nga kwa e ban yo i me habang kan mau i ki jing jaw mat jame fi ka ta de ka ba ngan share fi ni ki por naki experience ki bangishin wat tang mangiru abang i shekri u play kleng gumne ga ri si jantia haga jing ya lenti ga jingi ngi kendo adien bangala shekri u play mentala kat tukan isnam ngaji kendo shpon ba kibrio kena samla shenrang bat kentai kirang ba kilong kmi long pa ngi kendo kleng ki jaka sor na ni shiki kapsar ngayo ni go bai but ndabangi shekri u play na prem jong gitu ki bobon dan kat ni ki bangi yo i haga taga jing shikri banda habangi lap nda habangi kren nda habangi tuai nda habangi alam shau tuai nda ngile shikri khamslam ngi yo i ki brio bakidan ki brio shira bukan te ki badan shisha kata ke eke ba kraw ga jing em joki hadien bagi pai show play ga jing jaw mat wa so Paul yo i Timothy ba ka Paul bu yishan ba u yo i ga jing jaw mat ga donut ga shisha ye ga ta ka jing trai ga jong Blei ga jing em ga jong wa so Paul ga jing em ga jong u Timothy de na ta ga daw wa so Paul kun mau ga jing jaw mat ba du ang ni ki tin wang na kan mau ye ga ta ga jing ga ba khlem ar sap ka ba da na me unu breu dan ga jing yo i yo ni Timothy dan kran kamsla me ga ne khna ba pin sngot ho ya ga leadership ba ga jing dei ba ki brio ki ba na po jong ga to ga leadership ki ba ha po ga to ga jaka jong ga jing shikri Blei po ga jing ala pi teng ni yo i ka ne ga jing long ka duna palat ha ga ri ga jing ba ki nong ya lam kim dan ga jing yo i ki to ki ba na po jong ki but ki to ki ba na po jong ki ru ki mi yo i sa ti ai ki ba ki dan ba kim tre ru ya ka ban penrit la ni ka ban submit apo ka to ka leadership ban shong ban up ya ka por ka jong Blei ki puli na ka bible ka tien ka jong Blei ka ongkom ni wang ngaken mau ya ka jinget ka ba klem ar sap ka ba dana me uyo i ya ka jinglong ba back ya ka sincerity ka jinglong ka ba back ka ba shisor shidor ka jong Timothy wang ka ba shong ning kong ka kiao jome ka lois but ka kme jome ka uniki but nga da nget scamru ka dana me nga da nget ba ka ni ka jingi kai kan play ki khmat jong firu ba vinyo iba abo Blei la say pina ga ying ka ba shakri u Blei kan mau sambai jo ga jinkin imu badana ga to ga ying u hiar pateng shiki to gi badana ga to ga jaka
Teng la dam don manu be rap ye kaban Pynkhih mau ba bania duai ba bania Pynkhih ye gata teng ke siyap no tu bat ke let no haga jing em joki. Apostol Paul de kreni ke kiau de kreni ke kime ke jong Timothy. Barong ken mau ye me ye ke jinget ke beklemar sa. Ke bedon me ndrege be shong ko ke kiau jome ke lois be ke kime jome ke uniki. Baduang ngang nget scam ba ke jing lau men siem. Kadon ru haga jing em jome Timothy. Na mangala yo I kata haga por ka mga ikendu em pun sen. Pi indaw la dep ong kata ong namar kata gadaw ken. Ngapen ken mau yo me. Bamen tenru ia kata ke jing ai ke jong Blei ke badana me. Da kata ke babu ia ki kiti janga. Fi kene deka ke ketien ke bakrau palat haga Bible. Utho ini ke siti wong namar kani gadaw. Kai kata gadaw kadai bau yo I. Bau Timothy udah priu bekodor. Besyamil Jesus Christ de jing jaumat. Ubadan ke jing long jing em ka ba sisur sidur. Ubawana ke pateng ka ba syakri Blei. Ubadan ke kemi ka ba duai. Bat uyo I bau ni priu udan ke jing long mensem ka ba ki jing ai ki badan apa jong u ki de ki buon ba ha ki ba un salong ke jing ke khu ka ba krau shi ke kam ke jong Blei. Maar denk ik het gedaan op je poelie in de Bijbel. O Apostol Paul de brio bedan ke jinket kle. Nda habo yo I gane. U kun mau yo Timothy hage jing duai malang sni. Maar u le akum no. U tho de geschithi. Nda u tho de geschithi u ong. Da kan ik geschithi. Na kwa bangan penken mau yo me. Ma menom shubo haken dong ye kitu jing ai ge bedan po chame. Ma menom shulap miet hage ta jing le jing sen. Bemelong supernet no ikai gi snigi ya. But ik het jing ai gi bekrau gi Blei la tap hapo ga jing im jome. De kadang ngapen ken mau wi me de ka banga kwa. Ba mame nga kwa pin snap ai te tin. Ba mame Timothy. Nga supen ken mau. Henry ka de jing ki kle jome ba ga jing nang jome. Kumno ban tenro i gitu jing ai haba ong tenro komat ka ba tenro ka ba tendong ka ba Pynkhih i gitu jing ai ka ba dona po ka donot ka jong balai Paul tho i ka ken namar hadin bo la yo I ka jing em ko jong Timothy utte po dan ai po jong Henry wa apso Paul la ban ai mde ki brio ki bala ban ai mde ki nong yalam ki bala ban ai ki nong yalam ki la ban chu ito ki la ban chu duai ba ki la ban chu ai jing hikai Kila ban syarap ia kaban pun mau. Hari ke jing Pynkhih ia ke jing ajo Blei. Kadai ke jauh Timothy marwai hi. Lau Pynkhih ne ubu kai ki hakendau. Kata kadai ke bangakwa babinda syai. Hi u Timothy u hai u Paul wang u Timothy ngakwa bamen Pynkhih ia ke jing ajo Blei. Kad bafidang sngap inga kini ke poro. Lada fidei ki bala yok mat ia ke jing penim ke jong Jesus Christ. Lada kadei pi bapila syam lelei yo mensi mekho ia ke jing. Pidem hintip bahwa Blei upen pi udan ke plan ke bekrau ia ke jing jofi. Pidem hin sngau thot lada pila yok pediang yo mensi mekho ia ke jing jofi. Bau mensi mekho jong Blei udan ki gift ki jing sngau ba. Ki bau bu ha ke jing jong banget. Ha wei pu wei banget. Shinrang nikentei. Ha ke nogo gerta ha bau Blei upen ki. Kalau belong dang kenal, kalau belong samlang rang ba, wat ke bala kham rang ba. Ha bau Blei ula jiat iki ha ke por ke jong. Ula pen shisha iki. Udan ke plan. Baru dan yo mensi bekhoy bu ai ki. Udan ki jing ai ki bau Blei ula tap ke jing jong ki. Matene ke tegedau ngaru nang ni ngakwa ngan kran ni ke jing ikai. Nama ke ni ke dai ke bang syai. Sngot ho ba ke ni
kejawat ika jing jingi nangi lek kelang isi kendo ki brio ki bakondor ngaju snow si ika taban o mga jiyo ibadan shibon ki brio ki bangi kendo mangi agri ka si bejantia ki bakondor shishana pedeng ki waipat reka jingling aba ka jing pisan dangi yo i gitu ki brio baki kim snow tho yala dia bagi doni ki jing ai ki job Blei ka wili lei ka mga snow si palat kalong ba ki jano sendan bat ki klem tre ban ko ngo ia kata ka bo Blei ai haga jing jongki dan pring jongki ki bale no da ka wai pa ka kam bat ki bale no shawai pat bat ki beja sendan na ga lenti jong ka jing penim bat ka dai ka jing benot ka bakrao haga jing dai ba ka jing shekul Blei Syam ni kene Gidan ki priyo ki bangina persyangi ka banyalam. Na persyangi ka pan ina mangidan ka jinyo iba hakawi ka singikin salang ai. Ka basniyo ka dai bikitu ki priyo hi ki klam tre ban syong ka tu chaka. Ya ka bangin hikai ka jing shisha ni ka tin ka job Blei. Dan na preng jong ki bakin riya no ki bayang no ala ka jong ki jat. But ki klam da poi syaga ta ka jaka ka bo Blei plan ni ka jing jong ki. Namar piyo iyang ni ba upol udon ka jingkit kli ko mo apostol yo Timothy. Wala ay ngu Blei bo Timothy u de brio u ba snot ho igane. Bo syong apo ka leadership ko jong apostol Paul. Ngan syuang igane giktian. Dapat bahaha ka bakum ka no ko jing shekri pidan. Hatta bisu lek ka ta jiseng ba bisu bon ba bisu lap miet aga ji lek jiseng. Bat ka syukut tang ha ka bapilong ki khat balang ka tu jaka. Ne pidan ki nong elam. Ki ba elam pi shi ka jing em. Ki ba Pynkhih pi shi ka jing la ka bomot. Bat ki ba dan ka jing ai no Blei ban yo i ka jing ai jong Blei ka jing em jong fi. Ki ba dan shisha ka jing kit kli i ka ban elam pi. Bapila ban poi shi ka thong jong ka jing khat ka jong trai. Hatta pidan ne em kum ha ka ta ka jing shekri. Tuai bo Blei unikai fi me da gesni. Kerana kita ki balik jing sang kelang. Baik bahaba yo. Kalian no ke jing ajo Blei ke jing em jong fi. Asul Paul hang nin daw ya kendo yu Timothy yu thwa daga shiti. Ukwa ban Pynkhih ma yu u baka de ke jing ke kli ke jong Timothy ban Pynkhih ban tenro. Ia kata ke jing ai ke jong Blei ke badana po jo. Pi ke ne ke ketien ke bau ong dakata ke babu ye ki kiti jonga. Ngasngot ho bahai ke ege bang keren. O afusu Paul din bo yo yu Timothy yu la syam yu. Pada bulan mat ke jing la ka bomot la syam yu mensim khoi yo priang ke bor ke jong Blei. Ugan ke jing khat ke bakrau no Blei. Mat ko mo apostol ula dep bo ye ki kiti hau Timothy. Pi ke jing bo kti ke dan bon rukom. Rangan keren ke bo kti ke bon rukom. Kadang ka bangi bukti tang bagi beriu kini yo jing Pynkhih. Maka Bible ka ong kin bo ikikti mo pang makin kia. Kataro ka day ka way nagijing bukti. Kadang ka way ka jing bukti ka bang isu long kata ka jing mo kata ka contact ka bagi beriu kin la iya ka ban priang lani ban respond ban priang. Yo man si mo khoy lani iya ka jing Pynkhih abang bukti. Kadang ka bor jong Blei ka malong ka contact. Ka jing syakam day ba ay tu beriu. Hari ka datang ka contact, kada ka point of contact, mamang iong, kada ka tagajing, ka tagajing ikendo, kapag ibriyo ki sngaw, badan man mo babuk di kilaban, priang iya ka bagi angno at tagajing embaro Blei, open slat na pendap naman sima koy. Nari ka ni ka ba alpha polwang ni, nga kan mao meba mentenro igijing ay Blei da ka ba nga bukti, da ka ba bu ikikiti jonga.
Kadai ke jing bukti kabadan hakinong ilam kibadan shisha. Kata ke jing pen kup bor kabakila yo no play. Kadai kam dai gitu kabak bukti pat ba. Kadai kadai kabangas ngot ho ya ke kabang keren. Berkata kadai kadan ke bor kabau Blei Pynkhih ya ke brio. Kam tamang ni wap supol u. Da thot da shiti na maudan ke jingit kle. Malay uang namar ngala dep bukti ya me. Fika ni ke jing bukti ka bo wap supol kren Timothy yang ni kadai. Si dona peng jong fi film laban so tu ke tan dai. Ngan si penong ni pinang ni kenang ba pen syai kadai ka bo wap supol. Udan ke jing ai jong Blei. Haga jing im jong. But uyo i bo nu pri udan ke jing khat ka bo crown no Blei. But usngot ho bo men simu ko jong Blei. Ukwa yo supol bon buk ti knang ba ye ke jing ai ke jong min sim jong Blei on impact on polite load but can transfer la sikin makan poi show to brio but nda habo buk ti da ka ka jing pen pau ke jong Blei u polite no ye ke jing ai ke bon ki ba u Blei dan ha ke jing im ke jong Timothy but da ka bawa supol ula bukti ka mo kitu ke jing ai na du tu sni ki sedang ban tre ka ma ke jing im ke jong Timothy fi habala bukti kare ke jing kit clear jong kitu ke brio teng wat ha ke jing sikri ke bangadan ngam chu kham le ga ne na du ki phau phau sne ma du bentang pa ju le na se den tang a lai ngot ki brio ke bangale ye ke bo Blei da Pynkhih shisha bangin bukti man pelat ye ke jing ai ke jong Blei ke jing im joki but dah bangi le igani ngayo i bakadon shisha ga jing tray ga jing em tu gibreo kide yo shisha ga jing ai ga jong Blei but da yo i shisha ba kilong kila ye ga ban long effective la ne ban bakinda long ki bo Blei da penon kami ki ha ga ta ga jing ai ki bo bon bara bo so pol tho igani ga kwa ga da pen shai fi ong na pen kan mai me men tin ru i ga jing ai ki ba dana me ya ka bangang ala da de bukti me Piga degi jingkit kli adir mapila bukti. Ma yo tu brio tre ban sei gitu ke jing ai. Katu ke jing bukti ke lenai. Na kata kata wa so pol dan ke jingkit kli bahaba ula pelait duit gitu ke jing ai jau Blei ke jing im jau. U haban pen kan mau bau dei ban Pynkhih. Tina vi puli ke ni. Wa so pol kuret ni ke ni la singan sei kai ke ni. Shu agi we pe ke jing kai. Kumnungin pen tre kame ke jing ai ke jau Blei. Rai. Vi puling ni khat ben nyau ong namaro Blei simla ai ni e men sim ka jing shap te ndai ke chong ko bor ka chong ka ching e bat ka ching le adkar fi da pi puling ni khat ang ni finum baklab an interpret ye ni khat am gidan ki priu ki bele duai ki priu ki ba ngat ha ki jing shap ting soi ki ba ngat aplen ki anxiety jong ka jing khat jong ki ndax bi gile duai gi shim ni khat bo Blei shim ai ga men sim ka jing shap te ane ke jong bor ke jong jing e ke jing le ar khar nga per khat ba ka ta ga de ga ba khla na mar habo pol tho ni ji ti tho yo Timothy ndai bu don ksoi ndai bu don men sim jing shapte dai ba yo umnot yaqaban pentray kam yigi jing a job Blei hadu men tang sngi dan shibun ba gi brio kibala shakri try kibala yo men sim khoi kibala yo yigi jing pen slet kibala yo yigi jing ta ga job Blei ndai ki ba shapting ban pentray kam yigi jing a job Blei kani ke jing shapting kam dai ba ki dal ke jing shapting soi kani ke jing shapting ka ba ki khlem sngot kho ya ka ban pentray kam na balai ki shapting yo ki bakla ki shapting ba yo kam dai kini ke jing shapting ka dai ka ba kim kwa ban le klumar ya ka kam Blei ta dawa so pol so ang u Blei shim ai hani ka men sim ke jing shapting ka mot nai shapting la da pitip ba pitan e ki jing em jong wow pidani ka bor u Blei u ai ka bor bangila man pentri kam ki jing ai tang ba haba pi pentri kam ki jing ai ki jong Blei fi de vinan ki jing e jong Blei pi no pentri kam ki jing ai jong Blei
daga jing sarong daga jing meng ada daga jing ke Jong Blei bat ka balai kadai bapin le ada ka arki te ngan pen I fi yang ni por ba hadu ka tawa su pol don ka jing kle yau Timothy duai bangaru nang ni kat bangang kren ni fi ngakwa ba piru pin sngot ho ba pin Pynkhih I ki jing ai ki Jong Blei nganu kren gini ki jing ai kan dai tli ki badon na ki tish ki karin ba min kongol na khat ar hari ka bang kren manga ka dai ki jing ai ki bubon na maradin bo briu yo ki jing pine mudana po chang u sibon ki ki bo bleu lo bo kham tam le len na ki la yo priang man sim ko ki dan sibon ba ki ki bukra but bon sien ngi klem tre ban Pynkhih ki jing ai ki Jong Blei bat ki le no ngadang sidap keren ya ke spa ke balapuri bahapo jong ni ke jing ai ke Jong Blei ke dan ke bakrau palat ngakwa bapin yo ke ni lap ke ni room si ke bajlio wat ni ke jing ai ke Jong Blei Pynkhih ke ni ke jing ai Blei ngan ongkum ta rung siki kamera baro jong ni ke jing ai rung lut shwa ke jingwan ke Jong trai Pynkhih lut bakal mi lut kata ke badan ke jing im Jong pi sai lut kat ke badan bapinum subu ye ka bakal yo ale no namar ngayo ina ke Bible ba ngila yo ke jing ai ke bakrau pala pasngau le no bangan ong ifi deki hajar ke brio ki bala yo mat ke jing pen im ke Jong Jesus Christ ki bakhlem sngot ho kadan ayu ke jing im Jong ki hakini ke pertai maju sngot nat yo pol abu tho ya ke shiki ke Jong u shiki banget udan shisha ke jing ke kle pi pulis tiga ba ar ki karen ke nang ke henrio ngani kene de ke we ni ki khat ke banga sek ken maul den dat ikan amar masai berkat ini ketian mana ke por ke bau ong ini ketian mangite kum ki parabe trailam balu Blei ni kerpat bapinum petiang leno ya gejing ai Jong Blei nai petiang leno te gejing ai ke Jong Blei namar kambon sen ngayo ngene bagi brio ki penano palat gejing ai ke Jong Blei Bagwam supola but kho igiti gi jong uri pipet khambun sien kham tamle le gitu shiti shiki absas ukren bon bahai gane bat ngada kwa ro nta sngi bangan ong fi nang ni kat bangan kren fi gane ko por ba fin yo biang ini gtien ka bangal aju kren bon sien bahai gane ko voice message mangim dai ban pen le no ke jing ai ke Jong Blei aso polo ong gane ong nai pediang le no Sengo kuman ong la fi pediang leno eten nai pediang ai ki boy kin pediang mo sengo kuman ong kumta namar ngayo gane kitin ke Jong Blei ba wa so pol u hadin ba u shamil disgrace hadin ba u lap ke jing ai ka ba u jisu wanra hadin bu yo ba ke jing penim kamwan shu daga jing le hari ka wan daga jing But din bo yo I play lo say ya gani ka testament go betmai ha ga bangin yo rung shi ga jing ai ke Jong Blei but bangin dan menta po ga jing trai ga jong min se mo khoi wa su pol u de snot ho I ga ta but usa tho ini ga shit hi na mar balai u snot ho ila ga jong ga jing mo ngano plan ai ga jing ai ke Jong Blei fi teng na bangila yo ya ga hok ga Jong Blei ga jing ni peneno palat na kashami gani ba wa so pol u habu kurani gani u ya pli wa ya buram Jong u ya pli ya buram Jong ka bo don men shiwa ban ken sendrum miki knang bo ni oban rung shi gani ga hok Jong Blei
ba enjoy ke jingai ke jong Blei uang kumta kalau nang ke Blei Filipi tapi pulih Kuren uang balawat sharing ane ke prasengi ne ke kenja Israel ne ke Benjamin people in long Blei de khot san ter uang ngade Farsi Hebrew shit rohem bo pe be ni ke palang hok ke benang hukum ke klem jingram Ori kita bar khot ki belang ke jingmin to ngai kini ngai nyau ke jing du nam tau kures fi don shibon ki brigi ba pela no ei ye ke jing ai ke jong Blei de mi la yo jing ben tang na ma ga buram preo fi pela no ei tang na ma ga buram preo tang na ma ka jing pen sngo ba hai ki wei fi len no ye ke ta ka ba fi don na ke jing Uni brio au so pol usmo to e ta ta da wong wat lang adon ni kita wong ag khat ben yo wong kini ki ek belong ka jing to kini ngala nyo ka jing du na kam tau kures ho chi shaken nga nyo ki ek bro ba ki long ka jing du na ta ka jing ba kor tam to ka jing tip yo kures jisu bo tra jong na kam ta jong ngala du no ek bro nga nyo syndrome ki khnang ba ni yo kures Pai uang kumlo ba an syam yang ah ubam dan ka hok Jingai katakan ke bana ka hukum hari kata ke ba nau Blei da ke jinget bangan yo itu yo ba ke bor ke jimi pal jong ba ke jing selak ke jing sha jong ba persim yang pensri yang ha ke jing yap jong la kumno ngan yo ka chi ke jimi pal na ke ba yap no bre usmo thobi ye ke ka jing ye ke ka bor jong ke jimi pal ko jong Blei tang tang ni klam yo I kita ke Kalau bangim tip ya kita ke Jingai ke jong Blei ke berkrau ke bedana ke jing im changi. Ni pen le no Dan ni priu ke ba. Len dan ong biang kita ketian. Pinyau dau thala ya kita ki. Mau bu dak ketian ke bakham Pinyau dau thala ya ke Jingai ke bakan jamin se ke jing im. Namar ke buram ke do. Namar ke buram brio. Namar ke jing syap tim brio. Piken dau thala ya ke Jingai ke jong Blei. Adwai minta ke sengi bagani ke ketian kan ketai. Hakawe ke sengi. Pin sa yo I pin jau umman akmat jong Blei. Nda haba pio ilot da ki kmat bagan jamin sim. Nda Blei lo Blei ki kmat bagan jamin sim jong fi. Haka por ka ba pi yang akmat jong Jesus Christ ka we ke sengi. Ya ka ka ba pi dona ka jing imban ba pi klempen dat kami kata. Kan de ka jing babi ka ba shirka yo brio. Ba pi pen le no ye ki jing ai ki jong Blei ka jing im. Bat ngada kerpat minta ke sengi kat banganang keren nang ni. Shimi gini ke jing hikai biang sejisen minta ke sengi banga ai keteng Pynkhih I ke jing ai jong Blei. Nama ngam kuat fini peli. I ke jing ai ke jong Blei ke berkodor ke berkenca peneng ke berkenca mensim. Ke baula ai hapo jong fi. Ba fini peli ka bat ke ke berkenca pertai. Bat ke bersulang tangga buram beriu tangga niam tangga jing le beriu. Bat pia peli kata. Bat piri ke buram beriu. Kini kini ke bau Blei kuta inga kini ke por kabang keren. Balai nga ang kuta inga namar. Kadang ke por agi snem ki ba mensua. Di mangla syam ke jing penim. Ngas ngau tho bau Blei dan shiboni po jonga. Hari abang perkhat man pen sngau bahaya ki babon. Abang perkhat ye ke bangan. Bat ye ke buram beriu. Ngala jandu ye kini ke jing ai ke bangan dan menta. Hari nga ai ngo yo Blei. Oh, mensi mo ko jong Blei bagi jing hikai ki bangai yo na ketien ke jong Blei na ki beriu ki jong. Kila rap inga bangan ken kor ke jing ai jong Blei bangan ken do balongan nyau do no nyau syndrome. Ye kita ke buram ke jong ke pertai. Piu ina ke Bible bawa so Paul mana ke por thoi ne. Masai sengotan nak yang no beriu nama uthoi sibon ki be dai bat kini ki Nama udan ke jingkit kli uang ha ke tu ke siti ngan puli ngaken mau ke ni ke po uang ke siti ki galti ang nang ke baar. Nang khat ke baar puai udah plai ke ni uang. Ngampen le no ye ke jing ai play. Bala de ke hok long de ke hukum. Ukris yap le no Kan mau ukris uklem yap le no Wali iya nga ke hukum.
Selsi mengenang fikiran cibon ke beliau. Kita pelano la dia dekat hukum bro. Pi pelano ke jingyap ke jong Jesus Christ. Da perkatai ke tak bawa sepol thoni. Wang lada ka hak kalong dekat hukum. Kum tahu Kristus ya pelano Bapi wan ra biang ke beliau ke hukum bapi perkat ban peniang biang ke hukum ke jingle ke doa jong pi. Bible kalau ada keren syam dan daga hukum kalau ke jingte pe ke pop dan ke iki ke balap pengsan daga hukum. But baro la pengsan ni daga jingai ya bangi rung ke jingai ke jong play. Nai penleno ya ke jingai ke jong play. Ke krau pala apa ke ni ke jingai ke jong play. Dei ni tak daw lembang ni ke jingkeren. Ngakwa nganong ni fikum ni agi ni ke pol. Manang don pol sa kendiat ngakwa agi ni ke pol. Babin sengapa. Wat let penleno ya kilat bat ki kabu ki bo play ke jing em chong fei pite baba ngakren gumta ngakren kham jingai wat pen le no ya kani ke kabu ka ba kat bangidang im ha gani ke ya ke jong ka balang ke ya ke jong men se ma khoi ke ya jong ke jingai nai pen le no ya kani ke lat bat ke kabu ke bangidan menta runglut shagani ke jingai ngakwa ba pinum pai de dien man net biang shi ko hukum lenga kwa ba pin jingi hagani ke jing trai ke jong man sim jo play but ba pin sailot ye ta ka ba blay la tap e pia pa ta jing ai but ba pin le ye na ka benta ka kamu blay apo ke jing trai ke jong man sim ko but apo ka ni ke jing ai finio ka de ka kabu ko ba kraw ke jing em jing ni em hakapor jong ke kabu ngan ong kum ni em ka por mangidon ia ke kabu ke bakrau. Maju sungutanat tengah keren ke kabu. Iki lat iki kabu. Maju sungutanat ia ke kitab Ecclesiastes. Nesingan dalam epi kendiat berkanduk Pynkhih epi lembah kani bangi im mentah. Habau Blei lat. Ai ni ke lat bangin im bangin yo ke jing pen about Jesus Christ bangin yo ke tin jo Blei ke ba don bor bangin yo ke jing ai ka ba crowd palat ke bo Yohanes on ke jing ai ke ba kat ke jing ai ni don menta ke ya jong ke gentle ke ba u Blei u pen yang biang ke balang ke bo khat ingi bo ai man sim ko kani ke lat ke kabu ke crowd ngam kani ti lat ke bo beret ngakani ke ya kani ke ya gini ke dispensation gini ke por ke bengi im ke kraw palat. La tau play la ifi ko magini ke por. Ngan puli ni kitab Ecclesiastes kalau nang ko bekendai ni ke khat bisipo wang. Ke ai baro bag ketiga jome ke shaman de. Kabamut kanu kabau play la ke jing im chofi. Wang no le ke tata la ke borba na mdan kam lam ni but ni jing tip lam ni jing start ha ke jing tap shakaba melai. Mentah iu pin kendet ben riam dalam kot kepor. Nda filat temen. Nak le kepor ben pin lek nyok nak ni pertai. Ya ke pin kendet ben nda filat pang. Dan ke bi kendet nda filat pang. Au Blei la pen em fi ke ni kepor fi dan ni ke ya jong ke jing ai. Kani ke de kabu ko ba fi sham ya aga jing em ke jong fi. But kan Bible ko ong kanu ko bu Blei ke la de fi. Le e ka da ke bor ba. Ka ba mot le ba ha ka. Da ai do de la de ba. Masih setelah buang ke dekat bekat way jong ni kitab Ecclesiastes nang berkendai wang ngala pai bang ngala yu ipo ke sengi bagi jing mare thong kam day tang yo bestat ke jing le khma kam day tang bukhman ku pu tang ke bestat spa ke pho tang ke bri ke shampang ke jing sko bhai ke bri ke don bo ni ke por bat ke lat ke jaya baro Blei lat yo baro mentang idan hak kabu ke bekrau hak bagi lengka ke berli bagi jing at kedan sibon. Pada Blei wat ik beriu kedan ki jing ai ke jo Blei. Ki benut dia ke ban rengko bat benum pele no Ia ke jing ai ke jo Blei ke jing em joki. Ai kertang ini ke jing keren mata ke sni. Pynkhih ia ke jing ai jo Blei.
Ngan tuai balambang ni ke jing kran nang ni sikmat. Ngan ai fi. Bahkan Pynkhih ifi bapin syakriyo Blei. Bapinum snap inu rei. Bapin syong ke jing hikai ke badai. Bapin kongo ia ke ban. Yo i ia ke jing ajo Blei. Bahkan long ke jing kerkhui ke jing em ke jong. Itu ni tuai. Hagi ni ke por. Ko pangayang ni ke jaga. Ngasngongo ia me Blei. Mamelang Blei bekrau palat bama ai ngi ni ke ketian. Bahkan ni ke jing thok waso Paul thok chu Timothy. Kadai ke ketian ke badan kami ngi mentaban Pynkhih empat ika. Ngi duai bamen Pynkhih ia ke priu barak bayas ngau ia ni. Bagi num peleno ia kata ke jing ai ke bamala ai ke jing em joki. Bangada ngej barang ni ke jing ikai. Kan kersyani ki. Kerteng ke jauh Jisu itu ai. Amen. Ko Blei shibon, Blei unkar kui fi.